Ki nongïalam jong ka kur Kharbani hadien ba ki la ïoh ïa ka khubor kaba sngewsih ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap u samla Mikbon Boni Kharbani, uba dei ruh uba ha ïing ha sem, ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ki la kyntu jur ïa ki bor pulit ba ki dei ban shim khia ïa kane ka bynta bad ban pynshitom tyngeh, kumjuh ruh ban ym pyllait shuh na patok ïa kiba kum kine ki jait briew kiba nud ban shim ïa ka jingim briew. Ka kur ka la ïathuh ruh ba kumba ki la ïohsngew na kiba ha ïing ha sem jong utei u samla, ki la kynnoh ba ym dei tang uwei uba don kti, hynrei ki dang don sa lai ngut kiba la suba don kti lang katkum ba ki la ïohsngew ha ka phone call. Kur hadien ba ngi la ïoh ïa kane ka khubor kaba sngewsih ïa ka jingshah bthat jubor ïa ka jingim jong u hynmen para jong ngi. Te na ka liang ka kur hi ngi la sngewsih kthang ha kawei ha ba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor bad kumjuh ruh ngi da kyntu jur ïa ka police department namar man na ka liang jong ka ïing ka sem hi ngi la phah ka FIR sha ki police, sha ka police department. Bad na kata ka daw ngi kyntu jur ïa ka police department ba kan shim khia halor ha kaba ïadei bad kane ka bynta bad ha kaba kan pynshitom katkum ki aiñ ba tyngeh. Bad na ka liang ka kur hi ngi dawa ba kum kine ki jait briew kim dei ban ïoh bail namar ba lashai lashisngi lada kum kine ki jait briew ki lait, ngim tip sa ki jingsngewsih kiba kumno pat kin wan jia, sa kin wan jia namar ngi ïohi ba sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ki jingsngewsih kiba kum kine ki wan jia na ka por sha ka por. Te na ka liang jong ngi kum ka kur Kharbani hi ngi kyrpad bad ha kajuh ka por ngi da kyntu jur ïa ka police department ba ïa ki bor kiba dei peit ba kin kem lut ïa kine ki briew namar kumba ngi la ïohsngew na ka liang jong kiba ha ïing ki ïoh ïa ka phone call, ki dang don ki ka call history haba ki call ki pyni ngi ïa nga mynne ba ha ka por 12, 14 dang phone. Hynrei hadien kata da call biang ym ïoh shuh. Te ngi sngewthuh ba lehse ka dei ha kitu ki minit. Bad ha kata ka phone call ha ka jingkren jong ki la sngewthuh ba ki don katto katne ngut ki briew bad katkum ka jingithuh jong utu u briew ba dang ba shah pynïap hi ha ki kyntien kiba khatduh lehse ngi lah ban ong mo u kyrpad ban wan ïarap ba kita ki briew ki don saw ngut kiba kdong lynti ïa u. Te nalor kata um ithuh ïa kita ki briew. Te kata ka jing ngi ngim tip ïa kata mo shaba la ïa kaba sha lyndet hynrei kaei kaba ngi na ka liang ka kur ngi dawa ba ka aiñ ka dei ban shim khia ban pynshitom da kaba tyngeh bad da lei lei ruh kam dei ban pyllait ban ai bail lane ban pyllait pat ne ïa kine ki dei ban set patok shi junom lane shirta ïa kum kine ki briew kiba nud ban shim ïa ka jingim pleng pleng ha surok ïa ka jingim jong ki briew. Te kata hi na ka liang jong ngi ka kur ngi phah ka kyrwoh kaba shai sha ka police department ba ka dei ban kem lut ïa baroh bad ba kan pynshitom katkum ka aiñ kaba dei hok. Tang kita.